Sasisen pat akani ka step nga ai ka blei pi ka step ka ba bha ka step ka ba pernai ka step ka men na ka benta iwei pe wei baro ki ba sha skori ka ktien ka jong blei leng ba ka di ka program jong ka good news tv ka bala penya de ka jingseng samla Synod Sepngi ai ngo ru yo blei ba penla yanga bangan yo ya ka ban shim ya ka ni ka benta ban pusan na ka ktien ka jong blei ba panwan ra ru ka khobor shi pi wei baro nget bakan long ka jingkel khu na ka benta jongi bat ngi IT ka por baro ka jingalam ka jong o ka benta na ka ktien ka jong blei ka bangin yo ya ka ban pusan lang ha ka ni ka step ka long kat kum na ki kitab proverb ka lenong ka bakhat khandai ka dukhot ka ba arpwei proverb khat khandai ka nong ka dukhot ka ba arpwei ki kintien ki badan hapo jongka ki ong kumni don bun ki but haka do anut ubriu henrei ka jing perkhat utrai kata ka banne ublei un kerkhu ya ka ba sha skori ka ktien ka jong u bat lapan puli ka di ka por bat ka phang ya ka banga don banwan la lang ha ka di ka por bani pusan ka dei ka jingpang Kyrkieh lani ka hurry sickness ka ba kini ki sngi ki bon ba ki breu ki yo ya ka ni ka jingpang Baka ni ka jingpang ka long ka jingpang ka bashir kay hado kata kat siya ba pay ngi ibe ki breu ki lalong bet ki ba Kyrkieh na dong siya dong Kyrkieh ban perkhat ban rai ka no ka kamru shu Kyrkieh bet le ya ka no ru Kyrkieh ya yang halenti ru Kyrkieh bat dan hateng ban nakadaw jing Kyrkieh kawan la ka lamru shadu ka jingyam ki ja ki accident ki babon baha ki ja ki jing men sao ki ja ki jing babe bat kum ta ter dengan kwa ban pusan hakapor ka badai bahasa pangani ka hurry sickness ani kata ka jing shitam Kyrkieh kabalayo salam sar de ki breu hasla jongani ka khandau ni so tho badan shibon ba ki ja jingpang ki bakta ya ka bormet ka bor mynsiem ka bor perkhat jong khon ben riu ki ba pentlat bat pentran ya ka kot ka khya jong u Henry kani ka jingpang ka ba khamper pat hado kata ka bakta ya ka long ren yang ka jongi kta ro ya ki wei pan ka bakta ro ya ka jingedei bat ki wei pat ro habangi pet ya ka di ka jingken rei jong ka di ka jingpang Kyrkieh kani ka jingpang Kyrkieh kayo ban rung bat kalayo ru ban kta ya iwei pe wei kat ki badan nasla jong kani ka khandau balai kani ka jingpang kawan ha ubriu ka daw kalong kat kum ka tu ka jing tho ka bangilap na ka kitab proverb ka bal ada ban puli na ka tu ka lenong ka bakhat khandai ka dokhat ka ba arfuwei kalong ba ka daw lani ka tanai jong kani ka jing shitam ka dei ba hakado nu jongi ki briu don shibun ba kibut kwa katuru kwa ale namal bakwa ban lelot di kita ke baro lap no ka di ka jingpang lap no ka jing Kyrkieh bat dalap ka jing Kyrkieh habom la ban pendep kakta ya ka bor perkhat kakta ya ka ni ka bor do nut kakta ro ya ka ni ka met jengi namal la shumare la shule Kyrkieh bet ya ka no ka kam bat kam ai jing hun namar ba ngim sngu thu ya kata ka jing perkhat ka jing utrai namar utrai jing perkhat jing utrai kilong ki bane Nakawa ba nun ra ikaway kinuksa kagabaya day ba kani ka jingpang ka ba Kyrkieh kabalong rukum ka kana ka ba lyngkot ha kani ka por kabangingila ban shim ba kabangila ban long kinuksa ka jingim ka jingi long bala don way breu uba kyrteng ujon dewni long ukanja CEO jang ka way ka company ka ba pau ba but hakata ka office jang u ka ba he ba ka ba don san mala usyong ha ka mala ka ba san ka ba jong do hapalau jong kata ka office jong u kala jaka wei ka accident but hakata ka accident laong ba ka wei ka kena samla ka sha lembub ka kali bat kala men saujur do tau pa jong u marsin yo sngo ya kata ka jingpang o ya kata ka jingsha accident jong kata ka samla ula mare wood ban let ban yatho namaru yo sngo ham sayang ta Gibla kilay tnum kita ki breu ki iarap kata ka samla baka de ka khun jong ujon kum taw la mare wot siya ka mala ka basan ban let ka office jong ujon bandala poy hangta upuye la shutit tok ka jing khang lo rung ong sa ka ja ka accident hapo baka khun jong pi ka lamen saujur
John uyeng nang ta usushim bet wut ushabi jong ka kali jong umi bak nang ta na po office klem daka jing Kyrkieh ushim yo to shabi wut umi nang ta klem de penon kam daka lift la hiari kita ki step padon kata nakati ka mala ka mana jong do ban hiar sya ka mala sya ka ground floor sya phalau jong kata ka office ka jong uban pet ya kata ka brio ka bala accident kat bo nang hiari kita ki step upoy ya ka mala ka baningkong kata kat bo nang hiar kata ka jabing jung u ka nang trekam ro ong khun jang ka accident ulas dang ban perkhat ngala syong kurim se tau ong ngampat syong kurim perkhat ta tau kataru ya bet namar ka jing Kyrkieh jung u bo don shibun ki kam bo de ban pendap ya ka bagi ka mala la apoy ka mala ka balai o ong ka khun jang ka kyrteng ka Mary kumno kra ban long manuk ngala don se kata kalok hayeng ong ngampat don lok kumno nganyo khun menong ala yo tho kataru umpat hon wong ya dala po ya ground floor ulak kan mau ila di baudang day tang usamla kani ka peni ba bangi habangi yo ya kani ka jing shitam Kyrkieh namar ki kam ki bala bon ba akhmat jingi dan hateng bahaba wan kanu ka khubor la ni wan kanu ka jingkren hangi ngirai Kyrkieh ngile Kyrkieh ngilong thek kumuni ujan ngim perkhat shwa ngim le shwa ngile Kyrkieh bat habangi le Kyrkieh kawan ka jing babi kawan ka jing le ran bapli ujon lo habat kiu biang kita ki step namar usung tho ba kata ba accident kam dei ka khon jung u namar bo umpat syong kurim bat umpat don samla hiro ta kumno nyo ta ka kurim ka jung u pat kumno nyo khun bat kani ka dei ka jing hikai yingi ba habangi yo ya kanu ka bentah ka jing ka jingi ngim dei ban le Kyrkieh bat jingi di ban weng ya kani ka jingpang Kyrkieh ha ka jing ka jangi ka jing penkut ha kani ka lengba kani ka khubor ha kani ka step ka long ba gidon shibun kum kini ka jing ja ki mangimat ha ka jing namar ka jing Kyrkieh ka jingi ngim pen syong nongrim ngim pen syong nia ngim wat ya ka tenrai ngirai de ka ba Kyrkieh bat ha ka ba khaddo kalam sya ka jing le ran kumta kumki banget ngin ken mau ba ngim dei ban thep shibun ki but hakadok nu jangi rengin fagas seningin bet tang show try jangi U Jisu Khrist ba kajing perkhat jang u kalong ka bane kat ba mangi kum kinong bot ka jang u ngi dei ru banlong ki bane ki beskem bat ki bale ai da ka perkhat ba kum ta tungi kin mau ba kajing perkhat jang u try kalong ka bane bat ngim dei ban island ki but ka do nu jangi ki jingbun kam ka jangi ki jing ya kendo jangi ka jing ba kin long ka jing le ran bat ba kin long ka jing ha ka jing ya lenti jangi U Blei na ka banta ka buram jang u amen jangi ne duai nga aingo me a U Blei u ba kupa jingi ba habning lala ban bet ya kani ka khubor ka ktien ka ba khot ka jang me ha kani ka por nget scam ko try bakalong ka bapidyang hun na khamat ka khet ka jingi snei ka jang me hoi a try kini ki sngi ki babon na pedeng jingi ngi mat ya kini ka hori sickness ani ka jingpang Kyrkieh ka ba lam ro shi ka jing min sao shi ka jing le ran bat ka lam ro shi ka jing babe namar ka ta try dan ya ka ban karpat me tu isnei ya ka ban yarap ben sngo tho ben pen syong nong rem ya la ka jong ka jing ma ki but bat ha ka jing lam ka jang me benginom le te try tang yala ka jong kaman benginom wat ka buram ka jangi benginom le ya ka no ka kam da ka jing bom pensyong nong rem henrei bengin wat shai ka khmat ka jame yarap ingi ko kanrat bagani ka khubor ka long ka jing hikai ka jing ka jangi kumno bengi dei ban masla jangi ka khando try ba ha yalam mi ki singi ki por ki badang sa baro ai be kita ke besha skor ka khubor ka jame kin yo ya ka jing kerkhu ka bakrau na me kin nang ku kanrat be ya ka ban pendon kam ya ka ni ka jing bat ban la ro ya ka ban nang pen krau ya me kat bangin nang bakat ba me nang ibet ingi ban bo asla jang ka ni ka khando ni IT ko kanrat be ki singi ki por ka basa baro jang ka jing ka jingi hekik sang ti bor blei ka jame
Kyrkuru ika jingiseng samla ka jong me kaba la apli ka ni ka lat ka linti leng ba ka ni ka good news TV isnei ko kan rat banang kyrku ba kan long ka jing kyrku ika mynsiem ki ba koridor ki ba ang nuot ya ka ban yo asngau ya ka kubor ka jong me shimti ko try ya ki bor ba ki si ki ba sa baro ba ka kyrteng ka jong uchi sunga duai ki ni amen.